The all-new Banalari Nexa showroom is now open at Maoyongrim near ISBT. Explore premium Nexa cars, book your favorite, and take a test drive. Nexa. Create, inspire. Together we achieve, together we can fly, reaching for the sky. ICFA University, Meghalaya. The next gen Tata Tiago. Dual tone interior, dual smartphone deck but wireless charger, blind view monitor, bakiway. Tek kum ki kaliram, hagador ke bejam, tak sao point riulak. Just wow. Ki long kami ka hima langren ha ka nyau trek unaila raja penrio. Kilapan pau ka jingsongu eus nang teis yong wat la kim chim lala banya dan benta ha ka dorbar pulun jong ka hima namarba kilalong tangkum ki nong pahara. Ha pelau ka dorbar ha ka ba kilayo sngo ya ki jing pensai jong nang teis yong ha ka dorbar. Kila ong ba kita sngo hun hijrut ya ka jing pensai jong nang teis yong bat kila kerpat ya ki breu jong ka an ba ki deban kam bat penstom mardor ya ki breu ki baktakti ya ki long kami ha ka dorbar. Kum kilong kami jong kahimalang rin. Hakari ka sngi. Kanungi dap daga jing so kemen ke bekerau. Ba nilayo asngo. Ya ka jing pensyai ka jong paem nang te. Na kabenta ki babun ki kam tam kum hakabayadai bat ka management buon. Ya kababaro si kata ngila sngotu baklaling bada kajing yalam kajing pensyai jong ki weipat ki breu kumta ngila don kajing sngotu bakla handrai hakan ka sngipan ngila yo ya kajing pensyai kabapura na upayem nang te bat ngida sngohun ya kata kajing pensyai kajong bat kumbangitip bat ngilalap ba haki por ki beralek men ba udang long siem ngilap ba juliet kanu ka ba kakam tang marwe henrei pentip lani pensyai ling ba ba shwa banlek kanu kakam ye henrei hakan ke snipat kalong ka basusi na kabanta jomi kum ki paralong kami po ka himalang rin hoat ngilong tang kita ki volunteer hakan ke sni ban volunteer na kabanta kan ka dorbar ya ka ba upaem nang tai ilakhat hakan ke sni tien rei hoat ngim chemla rung ya ka ban syong dorbar hapo ka dorbar henrei ni volunteer ha ni su volunteer ni long tan si volunteer kumta ni asngaw ya ki ki pensyai ki jong paem bat ni la sngohun henrei ka sosi kalong ba hadin andaladap bat lawai kata ka dorbar kalami penban ka jengkelmar ka jengkel huri-hura khamtam bana kalyang jong kinong persya ya paem nang tai ki lak tak ti wat ya ki paralong kami ki jongi ti gumta ni don ya ka ban kerpan ya ka ki bor jong ka an ba snobha ban Siem ban penistam ya kini ki brio ki ba tak ti ya ki kenthei namar kam judon kaan ban tak ti da ki rang ba brio ya ki kenthei kanong ba bernihan kadon ha uput usam ha pedeng ka asam bat Meghalaya ka we ka them artli ki jila ha ka benta jong ka asam dan kumba ar phaudli ki karkhana red category bat ka Central Pollution Control Board kalapin benaya kate kathan kum kajaka ka belong critically pollutant hangta kadon ka air quality monitor ka balapin pa ka khubor balapau perthai hakabenta jong ka Meghalaya pan dan tang santali ki karkhana red category ka jo ka le air ka baya bentalang hinrei ka jingmi jabo ka ya pher dena kata ka daw kini artli ki jala menta kisdang pen khre banthau ya ka joint action plan